National Investigation Agency hakalai tarik menta ubnai kalayok ban kem yaki arngot kishijur na kathan Karimganj district Assam na kadaw jongka jingsuba ba kidai kidkhot jongka kanhun le no moist katkum kijing yo lum jingtip layathu baka kanhun jongka NIA kalalet ban penlong kijing khanra hakathan sona khira bat pathar kandi Karimganj district hakastep jongka singi ublei baladep banyo ban kem yakite ki arngut na kayingsa ka jongki ka bajngai kumba khandai kilometer na kanong ba silchar kite ki arngut ki shijur ki balasha kem hakate ka sngi ki kanthop ya uraju urang bat kalok jong u ka pinki urang kidkhot ka NIA shu na kayingsa jong kite ki arngut kilayo ru ban kurop ya kawe ka laptop ki tiar tar kijing tho balakhap na kikot bapher kawe kamap artali ki mobile bat kiwe ki tiar kitar na kalyang ki he ka NIA shu kila pentip ru ba ukpa jong uraju urang uchunilal urang udai unong trei ka sarkar katnat boarding jong ka jela Assam bat uraju urang udai ubaju trei bat kawe ka company boarding ka bapenmi da kirushimet hadin ka jing syakam jong kite ki arngut kisijur kilalet ban kitno yaki syapathar kandi police station ban penlong ya ka jing tokit tat hadu kane ka kanti ka bamenta layathu bana kalyang ki he ka NIA lembat USP ka Karimganj upat manap barwa kimshim latre ban ajingkren halor kate ka jing syakam tat hadu ba anda lala ban pendap ya ki jing tokit kumban syuyathu hangni laong badang haka hendru tarik ulber ki dekhot ka NIA kilayo ru ban kem ya unong yalam barang ba jong kamois ya ubaratip kerteng kumu Arun Kumar bata charji ya utei uhe nong yalam kamais kidkhot ka NIA kilayo ban kem nakathan udhar bon ka Char district Assam hadin kate ka jing syakam ka jong unong yalam kamais nakalyang upalis commissioner ka Guwahati Harmit Singh ulapentip ru ba utei unong yalam kimais udan ya kathong banthau ya ka shlam trekam jongka ha Assam hadin ka jingyo e ki jing tha na kinong yalam ka CPM katkum ka jinga thu ka jongki bor pulit laong bakila don hadu kumba arspa tali ki ejahar ki bala penrung persya ya utei unong yalam ka mais haki police station bapher jongkari India